Hello paralok, biang sngewbha biang phi sha YouTube channel jong nga. Te ha kane ka video mynta mo ngi thoh ïa phi ki jingjia bapher biang hapoh FB ba nga lap. Te phi ïohi ha khubor lait kam ki post kiei kiei mo, hana ba lait kam kine kitai ki don bun kiba wad kam ruh. Te ha kane video ngi thoh ïa phi don biang sa kawei ka post ba kham phylla. Ba don kito ba ong ai kam hana ïohi mo, don uwei u Khasi ba ong hana ba ai kam, don ka kam shatei shapoh Thailand ba ong. Te ngi sngewbang eh mo shaduh Thailand te ka dor kham heh u ong mo, kham best. Ngi sngewbang ngi da kwah eh ban leit shata. Te bun na ngi Khasi ngi la text ïa u, te u ong un pynïoh ka visa lane ka passport mo u. Te u pan ka pisa ban pynleh u da kular eh mo, te para Khasi te ong. Te u la pan te ki la ai hi, ki la ai, ki la bun ngut mo, ba pass class 10, ba pass class 12, kiba leh class suda hi. Te don kiba duk, don kiba riewspah ruh nga ïohi lut mo. Te ha kane video ngan shu ïathuh ïa phi, ngan pyni ryngkat bad ki proof. Namar ha ka video ba la dep nga nalor ba nga pyni proof ruh, namar ha ka jingkyrkieh nga batai mo, nga tieng ïoh nga bun than ki Khasi namar nga hooid ngan tip ïa lade te nga la sngewthuh mo. Namar nga kwah ban tip ïa kiwei ruh te para Khasi ngam hun ban tip tang lade. Te kiwei pat hana ki ong sam beit sam bew, ki ong ma dep ki ong shato kiba ïa beit. Kiba beit te hooid kein ki mat phi sngew tip ïa lade te hooid kein kito ba beit phin sngew ai ba kin bew. Nga pat ngam hun ba kin bew. Sngewthuh em ka mut aïu. Nga kwah tang para Khasi hi ba ngin ïa sngewthuh lang. Ïa nga te nga ong beit direct. Ïa u Dkhar bad ïa u Garo te ngam da ñiewkor than mo. Tang ïa u para Hynñiewtrep te nga da ñiewkor eh. Te ha kane video te ngan batai da kaba ïoh ki screenshot na uta u paralok ba u la loss ai pisa, tang ba u khlem ithuh katno hajar mo, tang nga tip da ki hajar hi. Te hadon hata ruh jong u paralok jong u ba la loss haduh 16,000 ai ai. Te ngan ïathuh ïa phi ba la klet kyrteng jong uta u briew ba post ruh, tang ba ïa shah ban nga phin ïoh ba ïa kyrteng la don ïa ka Aadhaar dur jong u ruh. Te uta u paralok ba la loss u ong ngan wad ban ïashem, nga pat ngan shu maham ïa phi mo ki para doh para snam jong nga, kumba ong Bri Hynñiewtrep nga ïeit eh. Te ba phin ym lait, ba phin lait na kine ki jingthala. Hooid ïa kine ki snem ba la dep ruh la don kato hana ba post lait kam security Shillong, Meghalaya, hana ki phah leit shaduh Guwahati kato la phah kren to ïa PS Lyngdoh. To ïa la kren to mo, la batai bha ïa to ba shah shah thok. Te ha kane nga la biang sa kaei pat ba jia te ïa PS Lyngdoh i kham pat ïoh ban kren te, te ka daw nga tieng ïoh ngop shi kham bun ki Khasi. Namar la bun kiba la ngop ngan pyni ka dur jong ki mo, kin kham kloi. Te to ngin ïa leit sha kata ka topic. Bad paralok sngewbha peit ïa kane video haduh ba kut. Nga don na phi ruh ba la kyrshan subscribe ïa nga. Katno ka long ka jingai mynsiem ïa nga te ban wad shuh shuh kum kine jait video ban ïada na bynta jong ngi kiba duk, kiba dang beit, kiba dang shida mo. Te paralok sngewbha ïarap subscribe lem ïa ka YouTube channel jong nga ban ym klet re. Nga tip ka jingsbun jong phi ka ai mynsiem shisha te paralok ïa nga. Te to ngin ïa leit noh sha topic. Te paralok hangne mo, ne paralok jong nga uba la shah thok mo ha uta u Khasi hi. Te kyrteng jong uta u Khasi dei te Dkhar mo, nga la ju ïohi teng ba u post na. Phi ruh tharai ba wad kam online nong hapoh Facebook phin ïohi beit kane ba u post. Te ne paralok nga u la ong mo kane kaba u la batai bniah hangne. Ba bun ba la shah thok te wat ma u ruh la shah thok. Te mo u ong une u briew u la kular ai kam bad u la thok bun ba ka pisa, nga la dep ujor pyrshah police station ïa u bad kito kiba ngop ha une u Robert Dkhar bad Brigida Dkhar. Nga tharai sngew kum ki dei ki nong Jaintia. Sngewbha ban share haduh da ma ki kin ïohi ïa ka jingbam tuh ka pisa na ki lanot bapli. Khublei shibun ïa phi baroh, share please. Te kane kyrteng jong u mo, Dkhar, te ngan pyrshang wad mynta mo. Dkhar set de. Ïa Dan KHAR set. Ash, ka spelling da. don shuh peit. Ym don shuh une tharai. Tang ym don post shuh. La delete lut mo namar dei ruh thok. Te la delete lut ki dur mo. Te ki la jah noh baroh khoit te. Te na kata ka daw peit une u paralok ba la shah loss la pyni shibun mo ki post ba la jia kumne. Te peit ki hapoh history ruh une u paralok la text ïa nga mo, nga kylli nangto, nga pan ka number jong u, nga ong ban ïoh ka jingpynshisha mo. Nga pan ka number jong une u dos mo. Te u la ai ïa nga mo number. Hangto te nga text u pa WhatsApp. Te hangne peit ngan ai beit nangne kham na trai nga imat ba kham dei kaba sdang mo. Ong nangne kham dei. Peit hangto. Sdang beit u ruh u ai number kumto mo. Te hangto hi la ïa text mo, ngan save number phone lashai. Te to phi class aïu, 12 pass, da phi ïoh. To mo sa ïa call sa ïa kren kumto. Da la ïa kren ïa kren hana la pan pisa ban leh ïa ka visa mo. La pan visa la phah send ki kot aïu ruh. Te mar shen ïoh daw kumno kumno ong, ong noh hana kumne shaneng te ong noh hana ba phim kam ïahap re phi ban leit shata hana ong. Peit. Ong phi peit sis phi loss tang 16,000. Ine i sis iwei mo. Para Khasi u la pynloss haduh 16,000 ïa i. Hana u ong nga lei loss haduh 1 lak tyngka. Shano u loss phi shu dei shu nongthok. Te hangto u ong mo ba u loss haduh 1 lak tyngka. Te por ba u dang trei ha Shillong u ong hana. Te hangto la ïa kren ïa kren hangne mo ban batai ïa phi ruh ka slem than. Te u la send ïa lade ïa ka Aadhaar card jong u peit. Kane Aadhaar card jong u dei 793906. East Khasi Hills mo, shong shatei liang Nongstoiñ. Te u thok imat na Shillong mo. Te hangne mo, da u itai wei ithei te, ngan ïathuh beit ïa story kham kloi, itai wei ithei i pan number proof na kiwei te. Kiba la u ong hana une ba la dep join, ba la ïoh kita ki bonus ki aïu mo namar por ba phah leh visa u pan pisa haduh 5,000 u ong phin sa ïoh ka bonus. Te itai ithei i pan proof mo ba la ïoh bonus na kiwei pat ki briew ba la ïoh bonus ba la join bad u. Te u la ai. Da u kylli pat na ita, ita im jubab hok re i. Imat dei tu bri dika Dkhar mo, im jubab hok re. Te ine ithei pat i la shu tieng eh. Te la phah kren ïa ki kmie, la ong ïa i mei jong i. Te ita i mei jong i pat u kwah kren ïa une u briew ban pynthikna. Une u briew pat hana um kwah re. U ong hana, "Hey, I don't get you, ka bha palat ba phin ym leit shuh. Ngam sngewthuh sngewthaw ïa phi baroh ki ban leit pat long kumba long ma phi. Nga la kwah ong palat ïa phi, kane ban nai leit shuh ïa phi. Bad nai khuslai pisa phi ngan pynphai na pla." U ong beit na pla da la poi Shillong sa transfer. Don bok u phin long briew, phin peit mat noh mynta kong, khublei shibun ki por jong phi hana. Te balei um send ha kata hi ka por, hana ba ong haduh da poi Shillong. Ne la ong ne, sis haduh poi Shillong leh aïu mynta balei. Te hangto um send re kata ka pisa, u shu thok kumto, u shu block mo. Te ta ka daw phi dei ban husiar bha. Ban batai bniah ïa kane, ban batai than ruh ka slem ka la bam ïa ka por jong phi mo. Te ngan shu pyni ki screenshot ïa ki paralok ba u la shah, ba u la ïoh thok mo, peit sngewbha ba ong ne ruh imat baduk, to ruh baduk. Ne te tip re kham khaiñ khyndiat mo. To ruh imat mo. Naduh kano eh, ka rukom long. Te u la thok haduh da ki phew, ki phew hajar beit kumto. Te kane ki dei ki Aadhaar jong u. Kine mo, back and forth. Te une pat ba u la text beit ïa une u paralok nga. U la text na to peit. Dei ki executive dukan heh. Dei ki executive staff jong ki dukan ba ap dukan ba heh bha. Ki mall dei fridge, mobile, TV, washing machine hana thok. Te uto u la ai number WhatsApp, number WhatsApp jong u te peit. Phi la i beit number WhatsApp jong u. Te nangto, to la save number mo, to ka UPI ID jong u ruh u i don lang hangto mo. UPI ID. Sha la ka. Te la ai kito mo, to paralok. Une u paralok jong nga ruh la dep siew, ngam tip katno la siew mo, um ïathuh re, u ong nga la dep siew lut mynne, kat kiba jingdonkam. Te une pat u ong hana, u biang ïoh leit lang. Te hooid biang da une pat paralok ong hooid biang hi bym donkam don jam te ka daw hap leit u ong hana hooid. Ong hana hooid ma ne. Te ngam mut text WhatsApp long re ngam use WhatsApp ruh to number ngam tip ruh dang no pat u ai number ban use WhatsApp ma. Te ki la ïoh i text hapoh WhatsApp haduh ong hangne ma u pynleh visa ong, hooid ka mut kumne lano kein ka dei leit ong da la ïoh kot em kot aïu ong visa kein. Te u ong o kumta ma kano 10 sngi ong hooid. Ong ha jingshisha visa lei ban ïoh tang hapoh 4 sngi. Ong em phi 10 sngi. Te hangto kein ong o te da man ba phone ma ngi ong nga ïohi ym dei tang une u bro kein. Kiwei kiwei ruh ong da ki phone ong. Te ki ong beit hana dang busy dang busy um ju ri um reply bha ruh ong beit dang bun kam ma. Te ong beit dang bun kam. Peit ka bonus ruh ong phin ïoh. Ong ka bonus ka dei na ka jingtrei ki free bonus kito ba ïoh kiba mut wan trei sha Thailand ki ai free. Khnang ba kin ïoh thied jaiñ ei ei ban khreh lade ban leit Thailand hana ong ai bonus. Te kata ka bonus kam wan re nga ngeit phi sngewthuh hi. Te ka bonus ruh hana to 5000 peit. U shu thok huri hura ma. Te paralok kato ka nga kwah ban maham ïa phi. Te paralok kato nga kwah ban ong ïa phi ba phin ym dei ban beit than mo. Phi sngewthuh hi ki kam hi kiba sngew bym lah ban dei shuh bym lah ban ngeit shuh te ba shaniah hi re. Ba shaniah than shuh hi re hooid ka kam. Ha ngi Khasi hooid ka jingduna kam mynta mo ngi ïa kyrduh nga sngewthuh ïa lade ruh nga kyrduh kam mynta. Te nga ruh nga wad kam arta hi. Tang ba ïa kum kito te phi dei ban husiar phi dei ban sngewthuh kim dei kiba long shisha te. Phi dei ban sngewthuh ba phin ïaid lait ïa ki ban ym lait ha ka loss peit ki la loss haduh kano kano hajar. Nga baroh pule hangto don ba u order haduh 32,000 ruh. Tang ba ban pyni than ruh ka la slem mo. Te nga kwah tang ban batai phi ban sngewthuh ba phim dei ban ngop. Nga teng ne ngam kwah ba phin ngop ngam kwah ba phin loss. Kumno ba ma u ruh Khasi u dang kwah pat tuh na ngi para Khasi te. Te na kata ka daw wat shaniah than para Khasi ma ngi ruh mynta kine ki sngi mo la don ki briew ba sngew hok bad bam ïa ka pisa kiwei. Ym kum ma nga ma phi ba hap leit bylla bad hap trei da kum sep da ka jingtrei shitom ban ïoh ïa kata ka jingstad mo na lade ban ïoh pyndonkam hok ïa ka katkam ka limit ba ai U Blei ïa ngi. Te don re kiba shim kabu pat ïa ka jingai jong u. Te para Khasi wat nym lin ban leh kumto mo ngam, namar pyrkhat lem ïa kiwei sa ïa ka umsyep kiwei ngi dei ban pyrkhat. Te paralok ngam don ei shuh ban ong phi dei ban kynmaw ban husiar ïa lade ïa ka jinglong jingim jong phi man ka sngi. Te ka long jingkyrpad jong nga wei ka long kynmaw mo ban ïarap subscribe lem ïa ka YouTube channel jong nga ka long kum ka jingai mynsiem ka jong phi na ka por sha ka por ruh. Ngan dang ïai wad shuh shuh kum kine ban pyntip sha phi. Bad kane video sngewbha share lem ïa ka please, share lem ïa ka, share lem ïa ka sha ki paralok jong phi. Ba kin like na kine ki jingeh mo, nga ngan share katba don ki group jong nga mo, hooid ka Facebook kam ai lad ïa nga ban share than shibun ki post ha shibun bah ki group. Ka don la ka limit. Hynrei phin share, ïarap share sha ma phi sha ki group ba phi don. Nangba ki WhatsApp, ki Facebook, khnang ba kan ïarap ïa kiba bun mo. Kum kine ba la dep mo, to ba don investment nga i la bun bha. Ba la jan ngop ngan tip ïoh kiba la ngop ruh mo. Te ta ka daw nga tieng bha mo. Te paralok tang katai, khublei shibun eh ba phi la peit ïa ka video jong nga haduh ba kut. Khublei shibun.